Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ka phang kaba ngi la ïohsngew na ka jingpule ka dei shaphang ka jingim, ka jingïap bad ka jingmihpat. Shaphang ka jingim jong ngi ki briew bad ka jingshisha kaba ngi dei ban ïakynduh ha ka jingim jong ngi, ka jingïap, bad sa kawei pat ka jingshisha kaba ma ngi ngi hap ïaid lyngba ka dei ka jingmihpat. Ngi ïohsngew ha ka lain kaba khadduh, U Jisu u ong, um long U Blei jong kiba ïap, hynrei U Blei jong kiba im. U Blei jong ngi um dei U Blei na ka bynta kiba ïap, hynrei na ka bynta kiba im. Ka mut aïu kane ka lain lane kane ka kyntien kaba U Jisu u ong, U Blei um long na ka bynta kiba ïap, hynrei U Blei jong kiba im? Namar ngi tip katkum ka jinghikai jong ka Balang, hooid, ka jingïap ka jong nga ka jong phi na kane ka pyrthei ka dei ka jingshisha kaba ma ngi ngim lah ban lait, kaba ma ngi ngim lah ban kyntait. Ngi hap ban ïaid lyngba kane ka jingïap jong ka met. Hynrei ngi tip ba hadien ka jingkut noh ne ka jingïap noh jong kane ka met ka jong ngi, ngin ïoh pat sa kawei pat ka jingim. Kata ka jingim bymjukut kaba ma nga ma phi ngi khmih lynti. Ngi tip ba ha kane ka pyrthei ngi pyrshang ban long kiba riewblei, ngi pyrshang ban leh bha ka la ka diai, namar ba ngi don kata ka jingkyrmen, ngi don kane ka jingngeit ïa kata ka jingmihpat. Ka jingmihpat ka jong nga ka jong phi, kata ka jingmihpat kaba ma ngi ngi khmih lynti, kata kaba ngi ngi trei shitom na ka bynta ka jingim lawei. Ngim don ka jingkut jong ka jingim ka jong ngi. Wat la da ka met ka jong ngi kaba la thaw, kaba la pynlong da kane ka khyndew, kan sa ïap, kan sa put, hynrei ka mynsiem kaba U Blei u ai ïa nga bad ïa phi kan sa im junom. Dei namar kata ka daw U Jisu u ong ba U Blei u long U Blei na ka bynta kiba im. Ngi ïohsngew ba ki Pharisi, kine ki Sadusi, sa shisien ki wan ha U Jisu, ki buh kane ka jingkylli shaphang kane ka theme kaba ngi dang ïakren mynta. Shaphang ka jingim, shaphang ka jingïap bad ka jingmihpat. Kine ki Sadusi, kine ki stad aiñ, kim shym la ngeit, kim shym la pdiang ïa ka jingshisha shaphang ka jingmihpat. Ki ngeit shaphang ka jingim. Ki pdiang ba ma ki ruh ha kawei ka sngi ki dei ban ïap. Hynrei ka jingngeit ka jong ki, kata ka jingbymngeit ka jong ki lah ban ong noh ïa ka jinghikai jong U Jisu ka dei shaphang ka jingmihpat. Ki ngeit bad ki shaniah haba ki la ïap, ka jingim jong ki kan kut noh kato. Hynrei em, katkum ka jinghikai jong U Jisu, bad ma ngi ruh ngi ngeit ïa kane ka jinghikai, ngi pdiang ïa kane ka jinghikai jong U Jisu, kam dei kane. Kane ka jingkut noh jong ka jingim ha ka jingïap kam dei ka jingshisha. Ka dei ka jinghikai bakla jong kine ki Sadusi lane ki stad aiñ kiba ngi ong. Dei namar kata ka daw ha ka gospel U Jisu u ong, phi la bakla shibun. Um shym ong ba phi la bakla, hynrei U Jisu u ong ha ka lain kaba khadduh khadduh eh u ong ba phi la bakla shibun. Kaei kaba ki bakla? Namar ba kim shym pdiang ïa kata ka jingshisha shaphang ka jingim ba lawei. Kim shym la pdiang, kim shym la ngeit ïa kane ka jinghikai kaba ma u la ai ba ngin don ka jingim kaba kham khraw ban ïa kane ka jingim kaba mynta. Kane ka jingim ka jong nga ka jong phi ha kane ka pyrthei ka dei ka tang ka jingsdang lane tang ka introduction ngi lah ban ong. Ngi ïoh mad ki jingaiei ki jong U Blei, ngi ïoh mad ki jingkyrkhu ki jong U Blei, ngi im ki jingim kaba bha ka jong ngi ban ïoh ïa kata ka jingim kaba pura, kata ka jingim kaba khraw. Hynrei haba ngi peit ïa ka jingim jong nga bad jong phi, ngi long thik ïoh lehse kum kine ki Sadusi, kum kine ki stad aiñ. Ngi im ha kane ka pyrthei kumba ngi long kita ki briew bym pdiang ïa kata ka jingmihpat. Ngi ngim shym la ngeit ïa kata ka jingmihpat lane kata ka jingim kaba lawei. Dei namar kata ka daw ba ngi ngop ha ki jingsniew bapher bapher jong kane ka pyrthei. Dei namar kata ka daw ba ma ngi ngi leh bakla ha ka jingim jong ngi kumba kine ki Pharisi ki leh bakla. Dei namar kata ka daw ba ma ngi ngi ngeit ïa ka jingngeit kaba ngi ngim dei ban ngeit da lei lei. Dei namar kata ka daw ba ma ngi ngi kyntait ïa U Blei. Bad kumjuh ruh haba ngi im ïa ka jingim jong ngi kaba lyngkar ha kane ka pyrthei, ngi ong ha lade ba ngim don kane ka jingngeit lane kane ka jingkyrmen ha ka jingim kaba lawei ka jong nga ka jong phi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi U Jisu u khot u pynkynmaw ïa nga bad ïa phi. Mynta ka sngi ngi dei ban khie na kane ka jingbymngeit ka jong nga ka jong phi. Ngi dei ban ïeng na kane ka jingbymshaniah ka jong nga ka jong phi ïa kane ka jingshisha kaba ngi la ïoh pdiang ha ka jingim ka jong ngi. Ngim dei ban im ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi ha kane ka pyrthei kumba ngim shym don kata ka jingngeit ïa kata ka jingmihpat. Ngim dei ban im ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi ha kane ka pyrthei, kaba mut ngim dei ban ngop keiñ ha ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Ngim dei ban shah ba kane ka met ka jong nga, ba kane ka mynsiem ka jong nga kan ïap jyllop ha ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Lada ka shah, lada nga ailad ba ka met ka jong nga, ba ka mynsiem ka jong nga kan ngop ne kan jyllop ha kine ka jingsniew jong kane ka pyrthei ne ha ka jingawria jong kane ka pyrthei, khlem pep da lei lei ngin ym ïoh mad ïa kata ka jingshisha kaba ma ngi ngi la ïoh na U Khrist, ka dei ka jingmihpat bad ka jingkiew ka jong ngi sha ka jingim bymjukut lane kata ka jingim kaba khraw kaba ma ngi ngi khmih lynti. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi, to keiñ ko hynmen ko para, ngi duwai ban ngi aiti ïa lade ha U Jisu ba ngin nang don shuh shuh kata ka jingngeit na ka bynta kane ka jinghikai kaba ngi la ïoh na U Jisu, ba ngin nang lah ban trei shitom shuh shuh na ka bynta ka jingim bymjukut jong ngi. Kyrpang eh ngin nang ïai duwai na ka bynta kito ki bymngeit lane kito kiba kyntait ïa kane ka jingshisha kaba U Khrist u la hikai ïa ngi. Ngi duwai na ka bynta kine ki jingaiei ha kane ka Mass kaba khuid. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.